Haka arso tarik urumpang arhajar arpusan layo pan plino ya ka kurutu jong kemaria tisti halat mau plang balabu pelawing je ikong biru nika lendo mau plang bat iba Lording Star warjeri labu kenang hak ni kejaka dailing ba ka jingi ipau dai ibabu Nestor Kharbani het katikis barim jong kanong stan iblawan sakmiet hak ni ke snong bat iblayu ipau ba kamaria ka yang hak ni kejaka bat kapan sengiat khar ar klur kini kide ki jing patai ba ki jing tu dai ibabu Nestor Kharbani. Lese kani ketika dak asin kaba kamaria kapau hauni rangba babu Nestor Kharbani. Bat labu pat ya kani ka stasiu jong kamaria belawara khanang na Fatima Portugal ha kani ke jaka. Bat kitu kibawan banduai ha kani ke jaka belabu ya ka stasiu jong kamaria nyej kham kinyo ya ka jingkot jingkhia ha ka jing pangmet bat mensim bat khamtam ki badan ha pedang ka jing bamya stu jingot chieng hisam ne ki badan ha pedang ka jing susi jing kuslai kamaria kan saa jingsuk jing tengen ya kitu baro ki badan kam ha ka jing em ka jongki. Bat kinu ki bakwa banduai wan syakani ke jaka ki kampla ba ki kamba bakrau kamaria kan sale ya kitu ki badan cisha ke jingeng ke jing chenia ke jing kerman bat ai tilut ha kamaria ka kemi jong jisu ka kemi jongi wei pa iwei kamaria ke jing ko jong ki bapang ka jing tengan jong ki basnusi ha kan ke sni ireven fada ki dwin warba SDB Paris Pris jong kalai kro Paris ladon rengkat ban kerku kedo ya kan ka kurtu balabu ya ka stasiu jong kamaria. Batlah pelipat dari asisten Paris Pris jong kalai krok Paris Ireben pada Anthony Malay rengkat ka jindon lang uhet ketikis jong ka subdistrik lat mau plang babu Francis Sendram bat laya don lang ru rang bak balang jong ka balang Katolik lat mau plang bat katu kat ni kinong kit kam jong ka balang bat ibabu Nestor Kharbani bat katu kat ni ki pramngai na kani ka balang Katolik lat mau plang rengkat bak yeng kasem bala ai smubha bat ai kluit mensim ya kani ke jaka hakaba ibabu Nestor Kharbani ibadai unong duai bela aibor da ublei bela penkot ya babun ki bapang suit bat ki bapang ha ki jingpang baper idon ha kani ke jaka lengba ke jing aibor jok mensim bakut kani kapor ni pedang subhai padar melawan rengka bani borangut di padar rembak padar kini belasada langi kumjurung ya kublai api ki para bangit ki balawan ha kani kapor kamtame ibabu nang stein nang tai di belalong unong lam nanti nak benta jungi ban penyo ya kani ka stasiun jong kamaria bublai unang ai ya ka jing eseng tin groto kawan na gawai pagkin ng way kabamot ka krem habadon ka krem jong ka jing it ka bakarsoy ka jing ka kru bakar ai jong bublai iwan nang taman pan ya ka jing kru jong bublai ban pelong ya kani ka ka basong bublai so kana ka basungan na ka bakarsoy ki wong paliw ku jingko jingkia badan manha ya baro wan yen hakmat ka krem ka bajai jai kani menta kan salong kata ka krem ha ka ba ki khon jung ublei ki bana kani ka snong na ku bai jaka kila panwan ni kan do ya ublei hangni namar haba kamaria ka don hang tau jusu don ujusu bar kamaria kenum ya khlat chola no lanuru nadu na khandau kathai hadu happening sibam jukot kani ka salong ka jaka duai ka ba kham kerpang namar hangni ublei unsowan kanangi jar ila banwan ha kanu kapor ban pasiau ya ka jing duai ka jing kerpat jumi ublei nitip ha kani ka juk kuni ka bangi somisa menta ka jing pang ka bakhla tuwan ka jing susi ka jing lang a pisa ka wan taplop ya ka long yelong sem haka jing pat ka jing pra haka jing pher jing mut ka bun chai bun dukam hangni ka don kani ka kami ka badai ka sim jong ka jing so hangni ka don ka kami ka badai ka sim jong ka jing ai play kanang ya sat kanang duai ka cakari jong kinong pop ka jing pertengan ya ka basusi bat kemta ter te kani kan salong kata ka krem ka ba jai kumbangili snow haka ni ka jing pule hangni lawan kani ka sur ka ba jai kajing sawa kaba jem jai ublei so pasiau hangi tibawan duai hakani kajaka bangin bo hakmat jung ublei lengba kajing sa jung kamaria ya kajing temu kaba mangi giton ublei try kanran ngis ngongu ya me na kabenta kajing start kabane kaba mela penkup hangi gibreu kani ka groto hakabangi bo ya kadur jong kamaria thesuti
kadai ka jing tei ka ba mi na ka bor prakhat na ka jing puson bat ki sap ki phong ba mela ai hangi ki brio kani ka sa shu jong ka Maria ya ka bala san na ki mar khandau ki ba me hi mela ai hangi ka kalalong ka sur ka bathiang ka sur ka babang ka ba wer yangi ki brio ban wan shame lengba kani ka kme ba khoi tam jome kani ka kruto kalong ka jing ai buram jongi ya ka kme ba krau jome ka Maria thaisati ka kme blai jome to kar khu kar do kutrai ya kani ka kruto ka bangila tei na ka banta ka buram jome bat jong ka kme beneng jome nang ka ka khoi ka bantang ko bangila ko pat ai ba kani ka Spasi Maria kanong ka terpam susu kabangi pet sa kanika nip neng ni kring ya ke jumut prakhat ni sa ko eki ka bagan jamin sim eki ka kantang ba ka bagan jamin Simala kun tempo nong yara kun badak men ka bakraw kapag manela yo introduction bijing batay kumno ba kanang Maria kanwan hani bagay ka kami alam kan mau ladangi puspon ba ha kanne po not is tungiru ka Maria haswa baga kabalang pilikan poy sa kanne ka not is yung ka Maria kala don pa mat adu menta maka Maria kanang irap kestan ni Syam maka don ang tihapo sanisat katang original ng Iswa kami suata tapi jua Dekat jingkan ku ke bakau ulah teh sei hangi pagi ni kabalang semua mentah dekat ai ku lei ke banin kong ya ibabu ibalan ra ya kan long ke kami ke jonga ba ke jongki ya yang ka sem jongi kum ba ila keren babu baro ki long yang long sem ki badan kono ke jing di ninja wan ban ai ki ban ai haka na ai ku lei ya pi babu khub lay sibon babu ya pi tanang koy nang kya tanang ya sakal ban sakri ban priang ya kata ka jing im jong ki riu baro ki badai hagano ka jaka kisnong bagin yo ya kata ka jing im kaman sim bat kin yo ka jing pat jing kya ka jing trai sitam jong pi haga jing ri ka jing soma jong uplay